Hari abang akrani kadika judging itu, akrani kata ka judging itu kan, kabala pi itu bau boleh ye je fikat hado baka kata ka jingyam chongpi, ka kata ka donot chongpi, kana do ka kring ru ya pi show boleh, ko bau boleh wang kitab Jeremia, wang la ye je pada ka jingyet ka bapam chukun, bad da ka jingyet ngala kring ya pa, lada people ina ka shithi ka benengkong ka jong Yones. Pensyami kadika we benta ta kalong ko bangla kren khubor ka bala rep ta kalong ba uyone sutho shapang sautri ki jinglong ki jong blai kawai na ka jinglong ka jong blai ka ba uyone sutho ta kalong ba ublai ulong ka jingye kamana ka gospel ka ba kum jing yones nong ka ba nong ka ba lai de ka ba khan riu pensyami we benta ta kalong ba ka tin joble ka ong na ba ublai ula ye kata kata ka prathai kara do bo it no lo jokhun bala khamar wai sam kata de ka ba kaktin ka jong blai ka ong shapang ka jinglong ka jong blai bo blai long ka jingye ublai ye ka prathai Henry umkot tang ka ba udani ka jinglong ka balong ka jingye Henry ukwa ru ka we benta ta kalong ba kibriu baro ha ka slap prathai ken mat ya ka jingmantoy na ka jinglong ka jong blai ka balong ka jingye ublai kwa ya baro umdan jingye pher ublai kwa ya baro kibriu ha ka slap prathai ba ken mat ya ka jingmantoy ba ka jingkar khu ka ba ki la ban yo lengba ka jingye ka jong blai Bagan peni ya phi na ka ktin ka jong blai ka kalong ya kalenti ka ka ba phi dei bande khna ba phin mat ya ka jingmantoy na ka jing ye ka jong blai kalenti ka ba ningkong du ka ba phi dan kam bande khna ba phin mat ya ka jingmantoy bar ka jingkar khu na ka jing ye ka jong blai ka kalong phi dei ban i thu ya ka kalong phi dei ban i thu ya ka chithi ka ba ningkong ka jong Yones lanang ka ba sau khot ka ba khan riu ka ktin joble ka ong kum nei mangi te ngi itho bat yilangai ya kata ka jingye ya ka bau blai udan yangi ublai ulong ka jingye sap uni uyone subatho ekadi ka shithi wang mangi te ngi itho kai ka bau uyone su itho ulangi kata kalong ya ka jingye ka bau blai udan yangi ti kalenti ka baneng kong do ka ba phi manga phi don kam ban le bat ban long khang ba phin mat ya ka jingman toy na ka jing ye ka jong blai ka baning kong do phi dai ban itho yaka habang crunch pang ka jing itho ngam kran satia to ka jing itho ka ba ki breu perthai baro ki itho mentala da village kilenti singkin ki reu pa ba ki breu ki bam pat ngai ho blai pat ngai tra chi su wara ki reuniam ro la da phi ong yaki o blai ye ja fi tep nam bo blai ye yaki kini manjur kini ong hoi ngatep kan bo blai ye janga Handai kai ka jingmi na kata kai ka bakitip bo blai ye jaki kam kring satia yaki show blai kam kta ka donot jaki bat kam pelong ru yaki bakin ye jo blai kam pelong ru yaki bakin ya jaka jing ye kabamot kata ka jing itho ka jongki ya ka jing ye ka bo blai udan yaki ka shukot tang ka jing itho ka batang ha ka khle ha ka sla kuma ki reu pai ba ki itho hare bang krani ka jing itho na krani kata ka jing itho kan kabala phi itho bau blai ye je fi kat hado ba ka kta ka jing yem jong phi ka kta ka donot jong phi kana do ka kring ru ya phi show blai ko bau blai wang kitab Jeremia wang la ye je pha da ka jing ye ka ba pam chukun bat da ka jing ye ngala kring ya pha kwa brang ye fi ki bangai kadan ka jing itho spang ka jing long ka jong blai ka balawan da ka jing pan pau ka jong man sim ba ko jaw blai yo ne sukran wang mangi ti itho kam kran satia ka jing itho ka ba su itho umto hare ka kran ye ka jing itho ka ba wan na kata ke jinga dai ka ba hajan na maro tra chi su ka krani kata ke jing ithu kan ka ba wan da ka jing pan pau ka jong men sim ba ko jong blai leng ba ka tin ka jong blai la ban long ru leng ba ki breu ka jong blai ki ba krani ka tin jong blai spang ka jing e ka jong blai ka no ka jing ithu ka jong phi ka ba wan da ka jing pan pau ka jong men sim ba ko leng ba ka tin ka jong blai ka ba blai ku pa ba na bdeng hi upan pau ya phi mdai su na ka do ka snam spang ka jing long jong blai kan pen kelado dia fi syakata ka jo ka jinglong ka ba phi tho shapang ka jinglong ka job lai an pen phi ka duksana ka tin ka job lai shapang ki breu ki job lai ki badan ya ka jing ithu shapang ka jinglong job lai ka ba wan da ka jing pen pau ka jong men sim ba khut kat hadu ba la pen kelado ri ki kat hadu ba ka impact ka jingim joki kat hadu ba la pen kelado ri ki syakata ka jo ka jinglong ka ba ki yo i shapang ka jinglong ka job lai Bangan penia phi ka nuksana ka tin joblai wei ubreu ubadane ka jing ithu bakar pang syapang ka jinglong joblai ka hadu ba lapen keladoriu utaru isaya haka kitab isaya lanong ka bahnreu pinsyam hangne haka kitab isaya lanong ka bahnreu ka tin joblai ka ongkom ne ka thu kom ne skap hangan puli ne ka khot na ka tin joblai ba phin skong thu ya ka kitab isaya lanong ka bahnreu khat ban kong ongkom ne haka snambos im osaya ulayam
ngalayo iu try bora syang halor ka ket wajarong but balapan kentiu bat ka jain champion jong kala pedap ya ka temple tukat bar ki serap ki layang haneng chung wei ladon rutli ki thamliang bat ki artali utap ya ka khmat ki artali ru ulatap ki kejar bat ki artali u hete wei la perta wei pat ulaong obakhui utrai ki pan ka khandau baro kadap da ka buram chung sab hang ne u isaya u encounter ya ka presence ka joblay u isaya u yo skeu bala perta ya ka wei na ka jinglong ka joblay ka baki ong ubakhui utrai ki pan sab hang ne u isaya u don ya ka jing itho ka bawan da ka jing pan pau ka jong pa ba bneng labaw men sim bakhui joblay sapang ka wei na ka jinglong ka joblay bo play ulong bakhui hadin bo isaya u i sapang ka jinglong joblay bo blay ulong bakhuan tin joblay kong kum ni khot basan te ngala ong kordet yang namar ngala yap namar nga ubreu batingit kirmiang sentur banga syang hapre ngupai lang batingit kirmiang sentur da baki khmat jang kele yo ius em utrai ki pan khot ban reu kong kum ni ti we na kita ki serap ula her changa bat uranga bar hema ka kti jung uba ula shem da kanap na ka duwan baru lakta ya ka sentur janga da ula angru hakmi kane kalakta cremation tur jome te ya kajing bom hok jome la weng no bare ka pop jome lapan khu no bar kai ka bajing mi na kare kajing thu ka jong isaya spang kajing long ka jong play bo play long ba khu ka impact ka kajing em jong u yo i ka jing tinget yala de bar lap long khu isaya u isaya u don ya kajing ithu shapang kajing long ka jong play long ba khu bar ka de kajing ithu ka bo isaya u don shapang kajing long jong play long ba khu ka wan na ka jing pen pau man sim ba khut hadin bo rong shi ka jing darkat ka jo play kan ni ken ka jing ithu ro ka bang kren chapang ka jing i ka jo play ka bible ki to bo play long ka jing i ba phen mat ya ka jing man toy na ka jing long jo play phidan kam bandan ya ka ju ka jing ithu ka mo i sa ya ithu ka bala pen pau do man sim ba khut lada phidan chi sha ka jing ithu chapang ka jing i ka jo play ka ba wanda ka jing pen pau ka jong man sim ba khut kuma pelong isaya itu syapang boblay ulong ka jingkhuan ulong bakhuan la pelong khut isaya kum taru la da pi itu si sha boblay ulong ka jing ye bakata ka jing itu ka jong pi kadai ka bala wanda ka jing pen pau ka jong men sim bakhut kan pelong ru ya pi kibreu cha ka jing ye ko bang la ka daw ka ban fi kalenti baning kong du ka ba phila ban mat ya ka jing men toy na ka di ka jing long jong blay ka jing ye jong blay pi dai ban itu ya ka na ka jing pen pau ko jong men sim ba khu jablay nantakan pani phi so wei pat ubreu na ka testament ka bathamai pan ubadani ka jing ithu bakar pang syapang ka jinglong jablay ka hadu ba ka impact ka jingem jo ka hadu ba kadan ka jingker khu ka ba mi na ka ta kai ka ba ithu syapang ka jinglong jablay utau dai u Petras ha ka gospel ka ba kum jong Matias nong ka ba khanriu khot ka ba khalai ter u Jesus Christ wong ko ne skam kan puri ne ktin jablay ha ba Jesus lawan chi ki phang Kaisaria Philippi ulakali ki sanran jung udong kibreu ki ang uai yanga ukhuno breu sab ka jingkali ka botra Jesus Christ ukli ki sanan ka takalong hatu phi itho na em yanga kai ka ba phi ong syapang janga kai ka ba kibreu ki ong syapang janga ukli syap syaki sanran hatu phi don na em ya ka jing itho syapang uai ngalong khat ba khat saw kong ki sanran ki lai jubam bat ka jing jubab jo ki ka de ka jing itho ka ba shu itho parthaim to kim pat don ni ta ka jing itho ka ba kerpang syapang uai Jesus Christ ulang khat ba khat saw kong ki la ong te don ki baong u Yohanes unong penbaptis ki wei tu Elias bat ki wei pat u Jeremiah lani u wei na ki dong ni thulupa sabang nei ki sanran ki jubab ki ong don wei baong udai yo Jesus Christ bo long u Yohanes wei pat wong bo dei Elisha wei pat u dei Jeremiah baro ki alai lot kandai ka khat ka khat san phin syam hang nei u Jesus Christ u kli beng ki sanan wong phi te phi ong bangalong wei khat ka khan reu Simon Petras ujubab or yathu chapang wei Jesus Christ ulang wong kumne Simon Petras ulay yathu bulang melong ukres ukhun ublay baem Petras uyo ya ka jingi thu ka bashisha chapang wei Jesus Christ ulang bat kani ka jingi thu ka bo Petras uithu chapang wei Jesus Christ ulang kamdai satya u Jesus Christ wong kumne kamdai satya ka to ka judging ithu ka bashi thu nasla prathai kamdon ka impact hare kade ka jing ithu ka ba Petras udan chapang wei Jesus Christ ulang kade ka judging ithu ka ba wan na ka jing pen pau ka jong pa ba banang Jesus Christ wong ko ne khat ba khat nyau u Jesus te la yathu balang ha u suk ba me ko Simon ukun jona na ba ka do bat ka snam kam sham la pani ya kata hame hare kupa jonga uba ha banang kadon ka jing pen I ka jong pa ba banang chapang ka jinglong u Jesus hau Petras
Jesus Christ ong mereka doa kesenam ka balapan iya me handai kadai kupa bah menang ka bamut umen sim kupa bah menang open pau uai Jesus Christ ulang lang bau men sim ba ku joblai show Petras kai ka jingmi hadin bo Petras udah ni ka jing thu bakar pang chpang uai Jesus Christ ulang ka jingmi takalang ulang bala kerku u Jesus Christ u khamlai ban bless ban kerku ki we pat ke senrat re u Jesus u bless kerpang udah kerku kerpang yo Petras mde tang bau kerku kerpang yu u ong ru khat bakat prawang ngaru ngaong hame ba melong Petras halo ni mau siang ante ka balang janga tiki khardap ka dujak kinom la ya ka u Jesus Christ mde tang bau kerku Petras u peniru Petras sakalang ba unte ya ka balang halor uni mau siang kam kren satia u Petras handre halor ka ka ba u Petras u plaken ba we Jesus Christ ulang mde ta kata wang ru ngan ai hame ki shabi ki hima ki bedeng bomot kadon ka special blessing kadang ke impact aka jingim jong Petras hadin baudan ni ke jingi thu bakar pang sepang we Jesus Christ ulang bar ke jingmi nang tapi kan mau ki kam ki apostol nang ka baning kong ubreu baning kong du ubani alap ek gospel udai Petras bar ni ta kata ubreu baning kong du ubajab shibun ki ben sim ki bakarosh ke hima ke jong play kebumut ublei la ayu Petras yo shabi ka hima ka baning kumut ubreu baning kong du uba play ubabat yo shabi ka hima ki baning ban play ke jingkhang ke hima ke ban penrung ki men sim ki bakara ke hima ke jonglai udai Petras ndai tang ho Petras marwai ndai habaro ki breu ki jonglai ki doni ki shabi ke hima ke benang kata kalong ban ya lab ek gospel ban penrung ki breu ke hima ke benang kani ken ke judging itu ka bang kren sepang aba pi ke jing itu sepang ke jing i ke jonglai lada yo Petras la kerkuno tang namar bo itu sepang kani ke jinglong Jisu kan nong rukum ju ya pi badanga lada pi doni ke jing itu bakar pang sepang ke jing i ke jong play kadan ke jing kerko nanta kan pedi pi ka bakadu so way ubreu pada ubadani ke jing itu bakar pang sepang ke jing long ke jong play bo play long ke jing i nalor u Isaya nalor u Petras so way pada ubreu uta udai unong tho i to kan khat ka bang poli mena uta dei u apostol Yohanes haka Stephen kong ke jong Yohanes lanong ka basaw khat ka ba kan riu u apostol Yohanes uang bangi ting itu bangi ngai ya ka jingi ka bau blai udani kani ka jing itu ka bau Yohanes u itu syapang ka jingi ka bau blai udani kamdai satia kata ka jat jing itu ka bashi itu aka kli hare ka jing itu ka bawan na kata ka jinga dai ka bajan ka basenda ka bau dan baru Jesus Christ kani ka jing itu ka bawan na kata ka por jigi snem bau plut por la maru trai Jesus u itu e ka jing pen pau ka jong men sim ba ko joblai syapang ka jing long ka jing ye joblai pitep kai ka jing mi karado bala pelong yo u apostol Yohanes u apostol of love u apostol ka jing ye pulina na jan baro ki jing tho akade ka shithi ka bo Yohanes u tho ha ka Stephen kong ka jong Yohanes pisem u tho syapang ka jing ye ka jong blai ka jing ye para bangai lapan keladori u syakaju ka jing long ka bo u itu syapang ka jing long ka jong blai bo blai u long ka jing ye ha ka por bo Jesus Christ u khari Yohanes ningkong umpat dai setiau apostol of love kadang ka we ka por layatu aka gospel takalong ba kisenran baru Jesus Christ ki yailang ba ka Samaria ba kisen nong Samaria kem priang Jesus u Jacob baru Yohanes ki ongkum no kong ko trying in tuai ba ka ding jame kan yar na bring kan bamdu ka nong Samaria hatu pi kata ka jing ong ka jong Yohanes phila banong yu apostle of love em ha kata ka por umpat dai satio apostle of love hanai suki pasuki kan ba udang pelut por lembar try Jesus Christ u yo ek ka special revelation ka jing itu ka bakarpang sepang ka jing long jong blai bau blai long ka jing karahdo bala pen kala dori u pelong yu apostle of love tin puli ha ka gospel ka bakum jong Yohanes nang ka bakhalai dekat ka ba arpulai lai thu taklong na pedeng ki khat argut ki senran u Yohanes u dei weni ki apostle ha ba ki shong bam u ju shong senda jong try Jesus Christ u shania ha ka shadem ka jong try Jesus pin kadi ka jingle ka jong Yohanes ka theo ya ka jinge dei ka bacan ka senda ka bo Yohanes u dan ber try Jesus ka ba ar ka theo ya ka jingem ka bo shania u depend ndei ha ka jinge ka jong u ya try re u depend ha ka jinge ka jong try ya u shania akas shadam ka jong abingi crunch pang ka shadam kadi ka center of love bad ngangai man ka por ka bo Yohanes u shania akas shadam ka jong try Jesus Christ u yaskaw ka heartbeat of love ka jong try Jesus u yaskaw ya kata ka jingkende jo ka donut jo ka jingi ka jong kupa ka bo dan ya u bad kum juru iki breu bara prathai kada do ba u yo sindan ya kadi ka jing itu ka bakar pang chpang ka jinglong ka jong Jesus ba Jesus Christ bolong blai ulong ka jing e pi manga haba pi tho e ka kat ma pi jupin i
the author of the book piju peni utrai unang tho cha ka kot pi ai ka kertai chubu kum kaduk sta adanga nga tho ka kot gan ai ka kertai chang nong the author fairly star war haru Yohanes about tho ka gospel ka kum chung Yohanes u introduce upeni tho ka kertai chu umdei satya do Yohanes handai u introduce ka kertai ka buang usenran ha ka bau Jesus Christ u pi syam hadu sanjaka nru jaka ngan sapani pi hakari ka screen jaka ka video chamang ki khot bible wang upeni thu iladi da kawai ka kertang takalong ngadi usenran balai do Jesus Christ habo Yohanes wang bangadi usenran balai do Jesus kamdai satya ba u Jesus ui karpang tong Yohanes bible ke thu boblei dong blei ubam junyo siliang khaman ublei u ilo di barau da ka ju ka jing ye henry balai bo u Yohanes wa haisten kertang iladi da ka kertang usenran balai do Jesus namar balai udani ka jing itu ka bakarpang syapang ka di ka jing shisha ba jisu i janga bar kata ka jing itu jung syapang ka jing i ka jong blai ka ba udan yangi ya u kalong jeleo do takar hadu ba hun chu tang ka ba usi itu tu hade u ai kerteng sendan ya lede do senran bola i o jisu Christ akwa barang fi umdai tang u Yohanes u bari senran bola i o jisu ma piru ki bangai pide ki bangai ki bola i o jisu mangaru ngade senran ngade bangai bola i do tra jisu Christ Yohanes udah nih ke special revelation, udah nih ke jingi tu ke bakar pang sepane ke jingi coba, karena dua balapin ke ladur ya ke jingim ke jong Yohanes, karena dua balap ayu ke nam apostle of love, karena dua bau thok sibone ke siti yu capang ke jingi ke coba ke jingi para bangai, karena dua bau dah sen kerteng sedan ya ladi, dau senran bala i dau Jesus Christ, kane kan kawan tang haloi ke dau bau udah nih ke jingi tu bakar pang sepang ke jingi ke jong blai. Ngane tu fi ngi em kaya cha ka jingai em de kaya cha ka hukum bun sin hi ka hukum juble ka dei kum ne takalong ka focus ka dei be chapang ka jingi ka jongi yo play hanre ha ka jingai ai ka focus ka dei be chapang ka jingi ka jong play yangi habang ong kum ta kamot ngim dei shu ban be cha ka jingem bangin i yo play hare nga ong kum ne takalong kalong ka badan kam pi dei ban i yo play pi dei ban bu yo play ning kong hanre kata ka jing ya le cho pi ba pin i yo play kam sedang na pi lada kasdang na pide PM kan hukum ka hukum ni ema kaya cha ka jingai ai KK barok kasdang no blai hakaya cha ka hukum lada pikwa ya ka jingkar khu ka jaw blai kadi ban sedang na pi ndai kaya cha ka jingai ai lada pikwa ban yo ka jingkar khu ka jaw blai bun sin kasdang no blai na kwa ban fi onom dan uwe ubreuru hak slapar thai ubangam ha klem da ji na kwa ban fi kaneru onom dan uwe ubreuru kan thup ma pi banga ubama chi sha ya ka jingi ka jaw blai ubadan si syai ka jing itu bakar pang sapang ka jing ka jong blai ka jing chu but ubamla klem da ka liang yo blai ngati kana 100% lada pidan si syai ka jing itu bakar pang sapang ka jing ka jong blai ka jing chupi kan back kan pelong ya pi ki breu ka jing ki ban yo blai ka ban para bangai ha ka jing ka jong pi kawai na kamat jing doi ka bo Paul udwai sapang ki bangai ha Ephesus udwai ka ne pi pole na ki da kishti ka jong Paul ki nang Ephesus nang ban kong khatsan kan riu Paul wong komne namar kadi ka daw mangaru abalayo skau syapang ka jingai ho jisu bo trai ka badan hapdeng jong pi bar kata ka jingai ka ba pipen ish kiru ku bara ngam wai shu ban aingu na ka banta jong pi da ka bakan mau ya pi ya ki jing dwai changa kai ka mat jing dwai ka bo Paul dwai ka mat jing dwai ka bo Paul dwai kadi ka ni ken wong dukhat bakan yaw wo blai u jisu Christ bo trai jingi kupa ka boram on ai happy yo man sim ka jing start ba ka jing pen pau ha ka jing tip syapang jong u bala pensyai ki kman ka donut chongpi ba pinyo tip kan sam ke kamat jing dwai ka bo Paul dwai yo blai on ai ki bangai ki badan Ephesus yo man sim ja ka jing start ba ka jing pen pau ban le yu to man sim ja ka jing start ba ka jing pen pau open pau ki bangai syapang ka jing shisha ja ka gospel ka tin jo blai uple ki kmat ka donut ki bangai bakin yo itu syapang oblai syapang ka jing long jo blai ba syapang ka spa ba ka bau bleu ai chi da ka jing yap ka jing tap ka jing mi pat Jesus Christ ma phiru man ta pidon kam la da phikwa ban mat e ka jing ka choble ka jing chopi pidon kam ban dwai ka di ka sing wa try ai yang ayo man sim ka jing start ba ka jing pen pau play ki khmat ka donut changa ka di ka si bangan yo no bangan itu no ta ka jing ka ba medan yang amdai shu tanah ka kli hanrai da ki khmat ba kan jaman sim bala da phidwai kom ta ublein chu bab ye phi bar ngai scam kan ka impact sa ka jing yam ka jong phi khublai shibon ublay kur kui fi ba pia sha slam ba ka kubor na ka mata ka buram